khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka long ka jingjia kaba thamula kaba la jia kum ha ki phlim pynïap briew. Ka dur khih ka la saphriang ha ki rynsan social media kaba la ïohi ba ki nongtrei jong u nongïalam ha khlieh duh jong ka North Korea, u Kim Jong Un, ki la ñiad bad pynkhuid bha ïa ka shuki ba u shong bad rah ruh ïa ka klat dih um jong u hadien ba la wai ka jingkynduh jong u bad u President ka Russia, u Vladimir Putin, kaba la long hapoh ka ri China. Ha kane ka dur khih la ïohi ïa ki arngut ki nongtrei jong u Kim Jong Un kiba la ñiad bha bad pynkhuid ïa man ki bynta jong ka shuki ba u la shong bad kiwei pat ki bynta ba u Kim u la pyndei kti, ba kynthup ruh ïa ka miej ba don hajan, katba kawei pat ka nongtrei ka la rah noh ïa ka klat kaba la pyndonkam da u Kim na ka bynta ban pynjah noh ïa ki dak ki shin jong u Kim. Kane ka la jia hadien ba la kut ka jingïakren hapdeng u nongïalam ka North Korea bad u nongïalam ka Russia ha China, ban don bynta lang ban sakhi ïa ka jingpyni-inam u President ka China, u Xi Jinping, ïa ka jingkhlaiñ bor ki shipai jong ka ri jong u. Ïa kane la pyllait da uwei na ki nongthoh khubor jong ka Russia, u Alexander Yunashev, ha ka Telegram channel jong u. Une u nongthoh khubor u la ïathuh ba hadien ka jingïakren hapdeng kine ki arngut ki nongïalam, ki la mih na ka ophis da ka jingsngewhun bad ïasngewtynnat, bad hadien kata ki la leit ban dih shalang. Ïa ka daw jong ka jingleh jong kitei ki nongtrei u Kim Jong Un, ym pat lah ban pynthikna, hynrei ki don kiba pyrkhat ba ïoh lehse ka long ban ïada na ki bor pahara ba khlaiñ bor ka Russia, bad don ruh kiba pyrkhat ba ïoh ba kim sngew shaniah, ïoh don ka jingpeit syntiat jong ka China. Ha u snem 2023 ka la don ka khubor kaba ïathuh ba ki nongtrei u Kim ki la pynkhuid ïa ka shuki ba u la pyndonkam ha ka jingïakynduh bad u Putin ha kato ka por. Nalor kane katkum ka jingïathuh ki bor syntiat ka Japan bad South Korea, la ong ba u Kim Jong Un u rah la ka jong ka painkhana ba kyrpang ba un pyndonkam ha ka por ba u leit ha China, na ka bynta ban ïada ïa ka DNA jong u bad ïada na ki jingtip shaphang ka koit ka khiah jong u. Hynrei kaba phylla ka long ba ym tang u Kim Jong Un uba leh kumne, la ong ba u President ka Russia ruh, u Vladimir Putin, u ïaleh ban ïada na ka jingshah tuh ïa ka DNA, ha kaba ki nongbud jong u ki ju song ïa ki jakhlia ba pynmih na ka met jong u bad thep bha. Ha man la ka por ba u Putin u leit jingleit shabar, ki khubor ki ïathuh ba kane ka la jia naduh u snem 2017 ba u Putin u la leh kumta. Kaba la jia ha ka por ba u Putin u la leit ban ïakynduh ïa u President ka US u Donald Trump, kaba la long ha Alaska, ha kaba ki nongbud jong u ki la rah ïa ki jakhlia jong u sha Moscow da kaba thep hapoh ka suitcase.